Ka Ïewduh ka dei kawei na ki ïew kaba heh tam hangne ha Ri Khasi bad Jaiñtia. Wat ha ka jylla hi ruh baroh kawei. Ka kylla long ruh kawei na ki ïew kaba pawnam naduh ka por jong ki phareng mynshuwa. La seng ïa kane ka ïew naduh ka por long syiem u Ksan Shillong. Ha ki por mynshuwa, ki trai ri na kylleng ka bri u Hynñiewtrep ki wan ban rah ïa ki jingdie kiba bun jait ki jong ki sha kane ka ïew. Hynrei kaba sngewsih ba kane ka ïew, katba nang ïaid hi, u Khasi u la nang duh ban long trai ïa kane ka ïew, bad ki nongwei ki la kam trai ïa ka. Bad ka jingkylli ka long, hato ka Ïewduh ka dang dei ka pliang ja jong ki Khasi? Namar katkum ka jingkheiñ, naduh ka por 2014, ha ka por ba i Bah Latiplang Kharkongor iba la khlad noh mynta, i dang bat i em in charge jong ka trade, i la ong ba ki don haduh 980 ki dukan bar jylla tang ha Ïewduh. Hato mynta 10 snem katno spah tylli ki dang mih shuh shuh kine ki dukan jong ki bar jylla hangne ha Ïewduh? Ha ka jingshisha, ka ïew kaba heh tam ha ka jylla, ka dei ruh kaba ki briew ki ïathied ki ïadie ha kane ka Ïewduh, ka long ruh ka shlem kaba kdup lang ïa u paidbahar ka bri u Hynñiewtrep. Naduh ki snem kiba mynshuwa la ju syn ïa ka Ïewduh ba ka dei kata ka pliang ja u Khasi. Namar dei nangne ba ki Khasi ki ïoh ïa ka bam ka sa lyngba ka die ka thied. Ha ki snem kiba ym pat don ki kali lane pat bun ki kali, ki paidbah ki ju wan ïaid da kjat shaduh shane sha Ïewduh ban pyndep ïa ki kam ïadie ïathied. Hynrei suki pa suki ka wan ka jingkylla katkum ka por. Bad ha kata ka jingkylla ka long ba ki Khasi katba nang mih ki sngi ki la nang duh ban kam trai. Bad ka jingkylli kaba mih, hato ka Ïewduh kan dang neh sah kum kata ka pliang ja jong u Khasi? Namar kiba bun na pdeng ki Khasi ki hap ban shong ha lynti ïaid, ym ha ki dukan. Hato kata kan dang dei mo ka pliang ja? Lada uwei u ar u banat bar u la kham bun ban ïa u trai ri trai muluk, hato kan dang dei pat ka nongkynti jong ngi ki jaitbynriew Khasi? Katno tylli ki dukan kiba ïoh ïa kata ka license khaïi napoh District Council? Katno ngut pat ki bar jylla kiba ïoh jingïada na ki trai ri trai muluk, wat haba kim don ïa ka license khaïi? Hato ka don ne em kata ka jingleh benami? Ban jubab ïa kane dei tang ka Hima Mylliem bad ka District Council kaba don ïa ki jubab. Ngi ki paidbah ngi shu peit sa tang ka jingshah pynjot lane ka jingshah lute noh ki jaka hangtei ha Ïewduh. Ki Khasi hapoh ka Hima Mylliem bad na kiwei pat ki hima hapoh Ri Khasi kim don satia da kawei pat ka ïew bah kaba kum ka Ïewduh ka jingheh. Ngim lah ban ïaphet shnong na kawei ka jylla sha kawei pat, namar ngim don briew satia ha kiwei pat ki jylla. Kiba nabar pat ki lah, namar ki don ki ïing ki sem, ki shnong ki thaw shabar jong u pud u sam ka bri u Hynñiewtrep. Lada ngim lah shuh ban long trai ïa ka Ïewduh, ngim tip kan jia aïu. Lada ngi la hap ban kylla tang kum ki nongbylla, ki nongtung um bad ki nongthoh dieng ha madan, kata kaba mut kaei kaban jia lei lei ha ki snem kiba dang wan ha ki khun ki ksiew ki jong ngi? Ngi sngewthuh ba ha ki kam khaïi pateng ngi donkam lang ruh ïa kiwei pat kiba nabar ka jaitbynriew. Ngi hap ban shaniah ha kiwei pat ki jaitbynriew ba kin phah ïa ki mar ki mata na ki karkhana ne kudam jong ki kiban poi sha Ïewduh, bad na kane ka ïew pat sha kiwei ki shnong ki thaw jong ka bri u Hynñiewtrep. Ïa kata ngim lah ban lait, hynrei ai kan kut noh tang kumta. Ban shu phah ïa ki mar ki mata shane bad yn ym ailad than ïa kiba nabar ba kin bun palat ha ka jaka jong u trai ri u trai muluk. Ka jingkylli kaba mih mynta ka long, hato ngi la ïaid la katta snem kum ka jaitbynriew? Hato ym pat lah lane ban pynduna noh ïa kita ki license khaïi? Hato u Khasi um pat lah ban trei ban ktah ïa kita ki kam khaïi pateng hangne ha Ri Khasi? Lada ngi lah ban pynduna ïa ka jingai license khaïi, uba nabar un ym ïoh lad ban bsuh khlieh katba don. Lait noh lada ki trai ri trai muluk kiba ïada ïa ki bad kiba leh ïa kata ka kam benami. Ngi kwah ban kdew hangne ba ka benami ka wanrah ïa ka jingshah bam kruiñ jong ka jaitbynriew ha kiba bun ki liang. Lada ngim lah ban ïakhun ïa kane, kam myntoi ban ïadon ïa ki aiñ kiba hana kin ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingshah prong ha u banabar, katba ka benami ka don hapdeng jong u klongsnam ka jaitbynriew. Ka sorkar jylla ka dei ban thwet tyngeh ïa kiba leh ïa ki kam benami bad ki dei ruh ban pynshitom. Namar katkum kiei kiei baroh ka long shisha kaba ka jaitbynriew kan sangam sha ka jingjot lyngba kine baroh, namar ka long ruh kum kata ka jingpang cancer. Sa kawei ka long ba ka nam ka burom jong ka Ïewduh ka la duh noh. Ha ki por mynshuwa kane ka ïew ka dang khuid bad ki briew ki dang ai nam, ki dang sngewtynnat sngewpyngngad ban leit sha kane ka ïew. Hynrei mynta hi ka burom u Khasi kum kita kiba nang ban leh khuid ka la jah syndon jlang. Mar ïa rung ha Motphran bad kiew sha Ïewduh, them Ïew Mawlong, Khlieh Ïew, kan dap da ka jingsma. Kumta ban ïakren hi ïa ka Ïewduh ha ki por mynta te kam slem ba ka la long ka pliang ja jong ki dkhar. Kumba 90% ka la jan long ka jong ki dkhar, bad ngi ki Khasi ngi la shu rit mynsiem ban don ha kane ka ïew. Khamtam ban ïakren lei lei ïa ka them motor, ngi la shu kut syndon uei u Khasi uba nud ban leh shlur hapoh them motor. Namar kane baroh kan wanrah kiei kiei ba sngewsih. Te kumta ka dei beit sa tang ka sorkar, lada ka sorkar lane ka KHADC ka kwah ban ïada ïa kane, ka don hi ka lad. Te ngi ki paidbah te ngi shu dei tang ki nongpeit bad ngi shu jew slew ha lade ïa ka jingshah ban pyllun noh ki jaka ki puta ha u nongwei pat.